Kublai P. Baro, Kanekade Kadudashan Meghalaya, but Nipiang Subhai P. Baro, Shakanega Tukubom, Takajan Min. Sean Paj ki Kubor ki Babnia, Nina Petrai, Kinikimat, Bakongsan. Penkup Purom ka President Kari, Kadrapati Murmu, Daka Kusnam Bharat Ratna, Ya Menteri Rangbado Barim Kari, UPV Nara Simhara Batkiway. Penpau ka Kertong MP Kaseng NPP Halor ka Jingdon Kam Banwanra ka Jingajan Hapdeng ki MP Batki Patba. Kermens Kem Kaseng Congress Banbat Piang National Parliamentary Seat. Daka Baong ba ki ba vote ya Kaseng NPP ki vote ya Kaseng BJP. Nang yo bor Kaseng TMC ha Garo Hills Hashwa ka election Lok Sabha Lingba ka Jingwan Yaso ki Babun ki Dekot na Kaseng NPP bat BJP. Bat Penlong ka Suzuki ya ka Road to Matsuri ha Nehu. Panwanra ya ka Mensim ka Jingajan Hapdeng ki Nongnya Thuk. Kubor ki Babnia. Ka President Kari, Kadrapati Murmu, hene kasngi kalapan ko burom da ka Bharat Ratna, kabalong ka Kusnam ka Bahedo Jongkari, ya Menteri Rangbado Barim Jongkari, UPV Nara Simharao, Bat Chaudhry Charan Singh, Uriu Champang ka Rep Karyang, UMS Swaminathan, Bat Karpuri Thakur, Ubala Bat Arsen ko Menteri Rangba, ha ka Jingalang ka Balalong Harashtrapati Bhavan, ha ka Nongba Delhi. Ka President kan IT ru ya ka Kusnam sya Deputy Prime Minister Bat Unong Yalam Ubalarang ba jong kaseng BJP ULK Advani la syai kasngi hanong ba Delhi. Ka Bharat Ratna ka long ka Kusnam ka bahet du ya ki pat ba jong kari. Laju penkup burom halor ka jingno senyang bat ki kam bakrau jong ki ha kari. Kakertong na Kaseng National People's Party NPP na kabenta ke election Lok Sabha na Shillong kakong ampurin lingdo bat ka baklem pat syarem kum ka MLA hapo ka chala kalapan pau halor ka Jingdon Kam Bandon ka Jingedei ka Bajan hapdeng UMP bat ki patba da ka ba Aiksai halor ka Jingbamla jong UMP Lok Sabha uba Vincent H Pala jong Kaseng Congress panpenlong ka Jingajan bat ki patba ha ka constituency ka jong u. Habaya keren bat ka DD News. Kalakmi lenti bakan penkut no ya kani ka jingai bat ki patba. Lada kala pankori ka jingjob ha kani ka election. Kumba ka penpau ka Shillong ka dei ka constituency ka balabat da ka Seng Congress. There is this gap of information between people and their MP. A lot of people have told me they've not met their MP in a long while and likely only talk about the MP during an MP candidate. So this is the first challenge that I will have to overcome. I cannot afford to also be seen 5 years down the line as an MP who's not seen and not heard of. Ka jilla kan sakhi ya ka jingukun ka pakham itanat haki artali ki seat jong ka Lok Sabha kata ka Shillong bat dura. Da ka Jingdon jong hadu sau chipongmut ki kertong ki bansaya kun ki ladon chibun ki seng san perthei ha ka jilla. Ka Seng NPP kala sei da ki kenthei kum ki kertong haboro artali ki seat na ka benta penyai peteng. Kumbala bateng da Menteri Rangba Barim UPA Sangma bat keladon ka Jingkermen ban kene no ya ka Shillong seat na ka Seng Congress ha kane ka kenti ka pamenta. Habaya kren bat ka DD News uba Vincent Pala ubalong UMP hadu lai sien kenti bat ubala bat teng kum Menteri Khanna ula kermen scam ba unyai peteng ban khor biang ya ka Jingjob na ka Shillong seat bat ulakam ba ka NPP ka badai ka Parlok jong ka BJP kaladu ka Jingshania na kipat ba da ka babenrap balada ki vote ya ka NPP kamot ki vote ya ka BJP wala ka NDA kala khor ya ka Jingjob house nem arajar khat saw pat arajar khat khandai pat ka Congress kaladu no ya ka Jingsanchar ha ka jala ha ka ni ki Hinrius nem Henry ka ni ka Seng kadang yo ban bat national seat people in Meghalaya. If you see in the last election BJP has increased their vote share. But suddenly they changed their strategy
by moving through a partner NPP. So the people now think that whatever vote you are giving to NPP is a vote giving to BJP. Today the NPP is a partner of BJP. Tomorrow BJP will swallow the NPP. Unong yalam ka Voice of People Party VPP uba Aden Miller Basayamot uloong ba kanong rem jong kaseng kalong banwanra ya kasan perthai ka bakhut bat ban yada na ka benta ki jingmentoy jong ki pa jong ka jala haba ai jingkren ha ka jingalam yalap election na ka benta banyo jingkershan ya ukertong jong kane kaseng u Dr. Ricky AJ Singkon ha Saidon ka bahap hapo ka umsning constituency uba basayamot ulakam pa kaseng kanyale banwanra ka jingkala bat ka jingkermen na ka benta ki pa kat kup ngajim penpau ke jong uloong bakaseng kan om ya sha liang hiano ru utei unong yalam kaseng VPP uloong bakipat ba ki don kampan snothu ya ki hok ha ka sensyar pat ba ki don ya kabor bakin rai yano bakin jet la ka long ya ki rang ba snong ki MLA lane ki MP la ai jingkren ru ha ka ni ka jingalang da ukertong kaseng VPP Ini pada bagian tip yang sensyal ke karar lalu yang ada pinta jong dan sensyal ke karar uji pada babi hidon yang ada bor uji pada ke ikhtiar ke dalam pintu bangi hingga dari sensyal jong dari India jauh pada umat orang nasional jauh pada umat MDC jauh pada umat MLA jauh pada umat MP Uway MP, Uway MLA, Uway MDC, Uway Rambashno, Kiyay Ishakri Jongga Upatpa. Shi benta ban penkre ya ka election Lok Sabha na Katura Parliamentary Constituency ukurtong MP ka seng TMC uzinit sangma ulapan long ya ka jingalang yalap election na kabenta ka ne ka seng hagi benta jong ka Garo Hills. Ya kane ka jingalap election Hagaro Hills layalam da uhmen jong uzinen ubalabat tengru kum umentri rangba berim ke jela u Dr. Mukul Sangma hakaba ula pedang sobha ya kiwe ki seng san perthai kum ka seng NPP BJP bat ka RPI ringkat kinong trei jong kane ka seng san perthai la ban kedau ba ka seng TMC Hagaro Hills kelas tangklan hadien ka jingwan yaso ki hinriu phongun kinong trei jong ka seng NPP bat kum ju ru pra phongun na ka seng BJP na kiba na ka North Tura bat South Tura Assembly Constituency ka India Meteorological Department lane IMD kalaya thu lupa halor ka jing hapslap bat ka jing tiet upar that ha ki benta shaphang shate lamingi jong kari na do la shai kasngi layatho luparu halor ka jing hapslam kabala panjur ringkat ka jing tiet upar that ha ki benta ka phang shate lam sepngi jongkari na do la shai kasngi ringkat ka jing jur slap ha ki benta ka phang sepngi jong ulom Himalaya ka IMD ka loong bakala bandon ka jing jur slap pa ka jing hap yor ha Arunachal Pradesh Assam bat Meghalaya shu katay ka office trekam kalayatho luparu halor ka jing hap slap ha Odisha West Bengal Jharkhand bat Bihar Banwanra ya kabensim ka jingalong kawe hapdeng kinong nya thuk ya ka program Road to Matsuri lapan long da ka Suzuki ha ka Convocation Hall jong ka school ba North Eastern Hill University hene kasngi Udhian pun General Manager jong ka JN Suzuki uloong ba kane ka program katay kabala ya so lang bat ka tamasa jong kinong Japan ya kabala khot da ka Matsuri ha ka khtian Japan kadai ka jingle tamasa uloong bakane ka Road to Matsuri kabalong haslong kanlong ka peningkong hakathan chate lamingi hakwe pat kalyang ka Managing Director jong ka JN Suzuki ka kong pristimai jirwa nong sin kalayat ho ba ka JN Jets 247 kadai ka seng ka banapo ka jala ka bodon ya ka bike taxi license hakaba kanya soy ya ka MOU bat ka JN Suzuki na ka banta ban kintiw ya ka jing shakri hakalet ka wan bat ka balong ru kum kalat ai kam ai jam kalau ongru bakin sadan kiwe pat ki program kum ki reels treasure hunt ringkat pat katem kaput na ka kinhun ban colors pat wan bha behalf of Suzuki Motorcycle India and SMC Japan. Ladies and
This event is basically a Japanese festival. We call it Matsuri. It's a Japanese word. It's a kind of festival where all the motorcycles, it's a building community festival where all the motorcycle riders, they come together. And this is the first time in Northeast India. Mentep ifi baro ba kasibet lai sipua ngindon kane ka kajing sign ka collaboration hakabaide but jets 24/7 but ka dealership ka jongi JN Suzuki te katakan long shibet sawaji Kisipai di Riau kilala ban pelaj ya ki ar pelai ngut ki nong Pakistan na ki riu ki ang atiar jong ka Somali hadien khar ar kenta ha ka Duriau ba Arabian daga ba penon kam ya ka buit stan kisipai Duriau jong kari kilala ban pen kongo ya kete ki kenhun ki atiar ba ken pendam ya ladi klam da pen mensaw ya nuru kane ka jingla ban pendam jongki kalalong ka jingjop na ka penta ka kenhun kisipai Duriau ban yakun persya ya kita ki kampen trim ha kete ke caka Menteri Rangba Kejala Assam Uhimanta Biswa Sarma ulapan pau ba ka sarkar jong kan sa menteri kamno ya ka uniform civil code lane UCC hadien jong ka election Lok Sabha habapan pau ha kilat pathai khubor hinin kasngi ha Guwahati uni unong yalam barang ba jong ka seng BJP uloong ba kalong ka bakongsan bankhang persya halor ka jingdon palat ya kawe ka kurim ha Kejala Utai Menteri Rangba uloong ba ka NDA kanyale katpala bankhur jingjop ha ka election Lok Sabha ha kane Kejala Hadin chipos nem karat nongpo kalapen ke embiang ya ka shat sajer kabadai ka shat tenrai balapen i haswa ka ayom thung kane ka tamasa ka balong menta kasngi kala kring bat pen sngotanat ru ya shibon ngut ki nong shong shnong jong ka te Kejala Ya kate katamasa lapanya da Commissioner Secretary jong katnat Arts and Culture uba FR Kharkongor bad ikong Pertisha Mukhim ibadai editor jong ka kot khubor Shillong Times Kate katamasa kapen I ya shibon ki program ba internet jong ka larity jong ka shnong ling ba ki shat tanrai ki pakenthop ya ka shat ra kan thai ka shat krut lingkha bad ka shat dong dong kini ki jingpen I ki lapanya bit ya ki nong petkai bat kila yoru e kajingero nabaro ki balalet panshim benta ha kate katamasa Badi Ramashnong mentapat ngepet e kajinglong jingman kasun beneng hanong ba shlong kajing shit kalong art po 0.1 degree Celsius ba kajing kriat kalong khat art 0.8 degree Celsius kajing ngem ka haw kalong Nyo pulai na kashis pa menstem bat nyo pupra na kashis pa janmiet kajing hap slap kalong 0.8 mm kala bandon kajing hap slap ka ba malu mala hakikat to katni ki benta Shwaban poi shakabakut jong katup khubor ngepet piang sai shisien yakimat pakongsan Penkup Purom ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu da ka khusnam Bharat Ratna ya Menteri Rangba du Berem Kari UPV Narasimha Rao bat kiwei Penpau ka kertong MP ka seng NPP halor ka jingdon kam banwanra ka jingajan hapdeng ki MP bat kibat ba Kermen scam ka seng Kongres ban bat piang hasilong parliamentary seat da ka poong ba ki ba vote ya kaseng NPP ki vote ya kaseng BJP nang yo bor kaseng TMC Hagaro Hills haswa ka election Lok Sabha lingba ka jingwan yaso ki babon ki dekhot na kaseng NPP bat BJP bat penlong ka Suzuki ya ka road to Matsuri hanehu banwanra ya ka mensem ka jingajan ha pedeng kinong nya thok thok Te parlok atu ngila poi shakabakut joka thup khubor jingi mata ka janmiet hado bangin de yashya me wat phi la shai kasngi khublei phi baro